Unang alam barem kahinyaw trap National Liberation Council balakala long kumu menteri ak sarkar Meghalaya Democratic Alliance uba bantay dor lingdo uba deiru working president ka People's Democratic Front ulaang baladon kam yakipat ba nong song snong hakijaka khaput bakin yo jing hikai ban penon kami kitiar siat kum ki SBBL gan kenang bakin la ban ya dial di nakijing sha thombor hakipulet ka jela Assam dak ba pentep ba mau ringkat u president ka PDF uba Gavin Melim bat kiwe kinoyalam haka arpulai trek unai wing arjar puar kilawan jurep ya kamukro West Giant Hills District hakabala jia ka jingsha siat yap sangot kinong song snong hakibor pulet bat bor pahara klau ka jela Assam haka step arpuar tarik unai wing arja arpuar uni uno yalam uloong baka jingjia hamukro kadai ka jingjam daw ya ka jaj benriu ngisham ba kitu kilong yeng long sam bopli bladu no ya ki ba ej bathain mo kidai ki bawan ka yeng ka beduk besuk bopli kidai tang kinong rap bat ka ba isang sat adu kata ata ban pe namar ba katkum ka jing ya kran katkum ka je kendo katkum ka jing ya kran bat kinong yalam snong we snong pani ba ki pulit Assam kila le don bor dak bagi rung hadu apo snong ban siat pathar ya ki paj ba nong song snong kadai ka bomla ban pediang bat kadai ka jing le ru khlau jung pulit Assam ni peram me kane bat ngi skam ba kum gini ki jingja kinuman jasho bat ngida shim ya ka benta ka ba kongsan ru tata ban kran tingya bat ban penbor ya sarkar ru bakan le ai na ka benta kini ki jingja ki baca hapo mukro kalong ki jingdu ka bakrau ya ki paradok persnam bat kadai ka jing jamdaw yang ikum ka jaj ben riu ru ba ki pulit Assam ki rung hadu pa snong jong ki paradok persnam jong i ban suan ban siat pathar kalong ki bomla ban pediak pi hadian bang ngilai kendu ngilai yo ban syong bat ki nong elam snong ru oi fi ba ka executive member jong ka snong hi borok oi ki da pediang ngida yo ban ya syong ban ya discuss bat ki we dei bat kan ka jinglong jingman ngilai yo ban kali ban perthau na ki ru bat ka ba ki thu ma ki ka long ba kani ka jingja bat kani ka jingwan ban runga ki snong gi thau na ka por ki jule na ka liangka Assam khamtam ki pulit Assam na du ki forest guard na du ki pulit du kumjo ulaong magajing tmubo police outpost ka sarkar jalla baratu kan om yarap ai rum bat kumta ka PDF kan kentu ya ka sarkar ban bo ya ka outpost syabakot ka snong mukro ni hamukoy lum bat ka bagi kwa na kaliang ka snong gajing pensngau kamlong ki ong ban bu ya kani ka police outpost apo baratu kamnum dan jingrap ndiat ai rum hanre ka bakongsan ni ka police outpost menta kadai bandai be hapo bakut jong snong mukro kandai ka bordar hadu bojan poi bat ka snong mokailum mur kadai ka snong karbi kabakin kan ya jan bat ki habakut snong ki ong kadai ka snong thmai ne kumta haimat te hangta mut kan yarap namar ba ki ni ki pulit ki jong imut ki yo ban pai ya ka jingrung ka jingmi ka jing ya le mon jong ki pulit Assam ladang ibu sepo baratu mut kanum dan kano ka jing yarap ya ki nong song snong lengba kan jing penting ka jing pensmi ka jing wan rung na ka por ban penting ya ki breu ki jongi mut kanum dan jumut hanre ka bakongsan na ka ban bu hang tai mut kan long ka jingrap na mentaki breu ki jongi ya kani ka police outpost na kaliang jong parti kan sa syong mene perkhat bat ngiru ngiladap keren syai ngi na kaliang ka parti ngila kerpat bat ngi penbor ka sarkar ru baka ni ka police outpost di ban bu bay apo mukro bakan long ka jingsuk jingsang bakan long ka jingsingan yaki paj ba nong song snong umdei ong ban bu shawai kata ka kaliang parti kan ai ka jing tho ka ba syai bat ngi kendu yo chimistan dolawan na podeli bangini keren yu halor kene dak bapen pa badon kam baki dong song snong khaput kin yo jing hikai ban penon kam ki tiar siat lingba ki Village Defense Party ulaong baka parti kalai kran bat ka sarkar ban don ya ka battalion lani ka Meghalaya Regiment ban bu bor pulit hakhaput hatu sngi na kaliang jongi kum parti nga bat ba given ngila kran syai ba dalong kum noru mut ngidei ban don la ka jong ka battalion lani ka regiment nganong no ka Meghalaya Regiment kaban syong apo bordar khamtam gini ki bordar area belong sensitive boro bandon lagi jong ki breu jong ki ban khmi ki ban pet namar ngai kani ngani shethu ipimo ngai kani ngaladep kran ngaladep ria sapo kabinet dua ki snam ki balalek ba kumno bangin don no dakawai ka battalion lani ka special force ka bandon tanga ki bordar namar ngi i kani ka jing sha nyon ben ka jing sha le ben jong ki breu jong ha ki bordar area na ka por Tela dang idon dagi breu le jong idon daga jong ka mut ka special force ni ka special team nganong no special regiment
dan ni ka batalion la ka jong ka ban pej bej tik ban kemi ka border ni kwa ba dalong kumno ru dei ban don bai no da ki long da kan ja batalion la ni ka jeman ka babiang ka ban pej ka ban kemi khanang ba kan long ka jing mentoy amar kum bang la ries nga po kabinet lagi senam ki balalit no bangin don la ka jong ka batalion ki ong ba nakaliang ki pensengau nakaliang sarkar pensengau nakaliang ki parlok ha kabinet ba ngimdon bisa andai ngong pi nak benta ka yap ka im nak benta ka jing singan jong ka ri ba jai pan rio jong ka state ka jong ya kata te kanum don jing e thai bangin haban le kata ka pisang inum ekran andai don kam e benta ka long bai nak benta ka jing song singan jong ki paradok personam jong ki badan nak pok borda kata nak kaliang ga jong ki parti ngin sa le ga badan kam ngin sa le bani kandu chimen sta da ka delegation ni da ka nak kaliang ka parti bangin ai da jing tho ka balong khlan badai ban le gini ki ai mardor umdai ban up namar ngan itu ipi la chai la da ya kani ni penslam mut kan sa chulong bai kum ba chulong ki jing ja bala dap halang pi ru pilai pai katu ki bri jung ki yap kha keleng ki bodar ki bri jung ki bala yap basha kamle basha siatna basha penyapna gini ki bro kena jahat ngim dei ban ai li shu bar sarkar gom dei ban shu shimingi bagi dei tangki i state ibaret ban shu le behe ban shu nyon ben ten rei kala dei kapor yang iru dari badon kam ban ya pen phai kalaru mun dei ban ngatenga pensiluri ki pai ba jongka than kapot ban la don kam la ka sarkar kamla ban le kini ki bro ngi ban yang ban yarap ki ban ai training liang ka homgat nan liang polis ai training ki tang banang ban pendon kami katiar nile ada license ru milai da SBBL ban ya dai ladi hari ban ban i kom ni temlong sho nak liang jung nginum sha bat nginang yai lek sport mukro ban lek ban ai mensi mi ki brio ki jongi bangin dan dekat bat ki nginum i ya kini bodar ki ba syam jing ya nak liang parti nomor ngi kom nak liang parti ngi yang skam nak benta kari ba jai ben rio yang skam ban ya da yu pot usam ya ka khando ko syap ka badi ka balong try mangi nginum la bangin suya pen kom ni amar kini ki bro ki bakta ya ka jelai jungi bro koi kata ka diga ba ngamot mut ka bakong san na mangi sedon ki BDP pisai thai pikan mau du menta gidang bun ki BDP ki badon kamtam si thain no kandong bat kani ka thain bordar tiga bakong san na ka long ba ya ki bri ki jongi immediately menta mut gidon kamban ai training ki lingba ki BDP ban ai ki kitiar kitar kebakin kat kebaki dai kebaki la ban pendon kam kat kum ka jingla jing bu baik bu nanti joka an kenang bakin yo ban ya dai la de handai la da umla ngong ipi ban le kom ta kan long ka ai ka bama adu mentangan itu ipi kitu ki ba sto bosong menta ngi let ngilawan handai adu mentang ki song se ki tie nama ngong ipi ki pulet asami nakapor ki ju pendik ki ju penjenjari ki dengan ni kalau ada kapor. Dak bapen ramjor yaki pulet bat bor pahara klau ka Assam uloong bat deiban pensitam yaki daki bor ka an ke jela Meghalaya deiban pasi yaki uloong kan sapa jing thoru syakat National Human Rights Commission halor ka tega jingja. Kadai ka ba biang tam bat habaki commit ya ka crime hapo jaka jong ite ka trial ka deiban dei hang ni ka jail deiban section ni deiban ong ba kin pensitam yaki siapa Assam kin song jail siapa Assam bat komi tu gibrio ki ba le don bor ba siap pathar yu pa ba amdei ong ban song jail ya ki de ban stien phasi namar baliu ka an ka don ukasap usiat apa Mumbai kat tu pongut gibrio tu ki bawan lang bru kilayap lon hanrei mu utu haban ya yam katrai hadu ban cha hai tu dat ka jo kini ru ki siat yo pa ba boloi pa ba bolong innocent tikini ru ki haban ngat ka ju ka pot amdei ban ong ba tang bakin susha kem hanrei kini ru gidi ban ngat hotlai pasi namar ba kum kini ki baro kan yarap mut ki wai ki banang mut ban temu ban le jubor ki pardok personam jungi mut kinum lasu ban ki ban perkhat namar ba ka an kadon pi ga nakaliang ka snong ma tu singi ki kran shai ki ong ba ka ne ka jingja ka jaman ta singi kom ne ki siat yap ibre hanrei kini ki jingja pat ki ba ki ju siat ju penting besmi ki aja bi man kapor haba ki let cepo lingkaru bagin wan pai na lingkaru kisha cek kisha bat la dalap tong bakit ke basi munaru hapo kaliru kila sha pai dalap bawon kikit ikideng ki klau lu jong badai hapo sinong gitau ki wan ra ma don kam ding thang sinong gondong tu gidang thang daga ding bapuli perkhat kom kita ru sha pai deki pawaja deki lak syara ka kali siapa jergendang PS syatai nang tada mon siu ka pai mlong kani kala dab jana ka pot ka pon ma ta daw ki briwan itu ipi kila dap adu rendang
kila ada dom sisa ke jingle jong pulit sam tingin dawan ban kerpat pat Indonesia ki pulit ki jongi dan bas ngam dan ba pen sngau jing sya kat kani ke jinglong jingman ladai ban pet ken ladai ban yarap ken ki brio jong resolusi le bang yo sngau ban kaliang kinong penyak chnong go he chnong mat ke executive committee jong chnong mo darbar chnong bro ko bakam dan e kanu no support na kaliang sarkar meklian na kaliang polis na po meklian kalong ke ba la shu e banyak ki kadang dai ke jaka ke jongi pai ki MG ko terekam jong jela ke jongi ki scheme ki terekam ke ML scheme ko terekam barok ki scheme ki terekam lot ang to po snong ya ko bade ban ya ka surok dang da pchna mana kan na po NEC ha temut kani ka pen iba ka jaka ke jongi hapo ka jaka jongi mun i mangi laklat no ya ke jaka le jong ru ngi bon le kat bon na ta ka daw ka jingle jong ka asam kalong ba ki mut ban penting ban kri ban korup snon ni ka snong daga ba kile kom ni ladang ngi yang rang ba mut ngila bandu ketika snong ru ketika jaka ka jongi khando ko syap ka jongi te ngi ka ni ka jingle thurmur jong bat ka jingle jong ka asam jong sarkar asam ka ban pelong yang ibang ban thoru sepo ka National Human Rights Commission kani nginum i na kaliang parti nomor pilapan kan ya ka right jong ki breu ki jong ki ba im ma kate ka jaka ki bolong try malong ulapan ramru ki bor pulit ka jela Meghalaya ki bodon lang ha jing ja syasiat ki nong song snong ka mukro nomor ka jing bampan pai kuli ka lai ki pulit Assam da ka ba ai daw bam yo hukum kumatu singi ke jingja ki pulit ki dan lang berpai ba ki pulit Meghalaya ru tang ba hapor marsen siat ki pet lang berpai ba poi ba ong ai tu tiar mangen ya da mangi ngin ya da ki bero jong andre pet lang mut pen iba kan ke subuh la kebu do bom tip ubam menang uba tip usuk kumno yo kampulit dulu abam la ban ya da ya ka jinge jong ibri ku jongi kani ka bom la ban pediang ni susi adu tata na kaliang jong he snong ki tu ki birang ba ki badan tu kila yamare atu por marsen siat kila yamare lai ting mo siat kulit ki don ki pulit bai mare lang ki thu maki ti ki pulit pat ki pet bai ti ki pai ba ki ong pen phai mo kini pulit Assam kila len pen phai ki mare atat ki ong ai tu tian phai mung ki ong ngi pat yo odar ngem not ban le pulit ki pet no ki re no ti kani ka long ki harbo breu ulawan hadu hayeng ban penyap ya pi hab ordar mo hab beda me le de ka kam pulit ka di bum ta te kata te bom la ki ban pediang mut ka pen iba kim long fit kan ban tre ni ka kam ti kum kini ki ru barok ngi haban wan ngi haban keli ngi haban keren bat uci minister ki gitu pulit ki badan hatu kusngi ki ba ki phat lang bot ba mut phim long fit ai ki long fit gen tre dari ki badan ki ba biang hatu kusngi ki ba don ka mensim ba ye cari ba jai ban riu dai kelapan pai na trai na kaliang pulit Assam ka tu kan ni kelala ban kelem handai uat utu frasgat ba yap ang turu ya siat di para makite kini ki peni ki IP you la shu kala shu long bai randomly shu mut la shu spray la shu siat patar bai ye ki bure ku jong ni kini ka long ki ka ba ngin na kaliang jong ngin se kran ba tang ba ong IP kini ka kam te menta mdai shu tang mun shu kran la don kam ma ka sarkar meklia kan peni da ka kam halor ke jing dawa hiasuki yo menteri ketenat kampo yu ba bantai dor loang maka de ke jing dawa jong UDP ba nakaliang PDF kam ong e namar ai upat ba un bishar em na kaliang ka jong ngim kwa ban ya keren ni halor kani ka benta namar kani ka long politics teman handrai kai ka banga nga kwa ban ong ipi kalong ba pi kani ka de ka jing demand ka badang mdai tang bentaro kani ka jing demand na ka benta ban penihar suki ya ba romboi ka de na kaliang ka UDP hi ngai ka de ka sien ba arsien mdai na kaliang jong ki coalition partner manoro kadai na kaliang UDP kelade nama ki iba ki baja ki kata adu kata na kabenta ki pardo prasnam ki don kajing sngau tenrai kata ka chong haking ini aki ngingim ko ban comments ni kabenta hanrai ki pajba ki tip khamba ki pajba UI karu kom tre jam jong ki menteri ki badan sarkar ki long komno laka jong ka portfolio ti kata ka de ka ki pajba kinsa jubab hausnam arajar pula nakaliang ba Gavin ulaang balong kat balong hi ban syem ya kajing imbrio kamlong kalenti ke badai bat ka sarkar Meghalaya ka don kam ban penbiang ki bor pahara hakhaput nakaliang kajongi hi kum parti ngi pen pau ya kajing sosi ke bajur ya to kajing ja ke isaj met da shisha hang te po mukro habangila yo i ba
santali ki men sim ki pokoldor kila du no ya la ka jong ka jing im long kat balong ban sim ya ka jing im ki breo aso kamlong kalenti ka bade bana kaliang ka jong i kum ka palting i pen rem jur halor kani ka jing ja hang te hamukro hoi ni so thu de shisha bana kaliang ka jong i haka apolai tarik nginawan ban ya wan man solem ya kita ki bayang basam ki du no ik ba i pathon ki jong ki kala long sha ki ba i pangnut de shisha ban yu i ba de shisha dan kaliang jong ki la du kan san ya la ki jong ki ba i ki bathon te na kaliang ka jong i hoi ni yu i ban kaliang jong ka central government kala IT ya kan ni ka jing tokit sha ka CBI henry ngi dawa ba ka jing tokit kalong ko ba bech bar ka ba koloi khnang pagita ki badon kti ken ngat kat kum ki ken don jong ka ai mar hoi ni so thu ba ka interstate border dispute om la ban len kebala yaine adu menta la de ki pho snem ban sol fia ka kamlong ka basuk hoi na kaliang jong sarkal jilla ka sim ki sinjam bo pero hang ni sarkal government ban persang man solve henry ni so thu kat bom patla ban penbe ya kini ki jaka shagi khaput kadi ga benta ban kaliang ka jongi ban kin tujur ya ka sarkal jilla bala kumno ngin happen biang pat ya ki bor pahra syakite ki jaka jong khaput mangi so thu teng kalong ka baso sangsot ba na kaliang jong ki parado prasnam jongi ba shong shagi thain khaput ke im ha ka jing bom shong sngai ka jing bom shong suk te ga de benta ba na kaliang jong sarkal jilla dang kawai ka pot kawai pat ban pentikana ba ki pajba ki jongi kindon ya kata kajing song sngai ka batikana uloong bakamukro kamde ke jakaya kan at khaput bat kani ke jing jakan pen slam ya ke jing kran pen bait put haka phase 2 bat kalong ka badon kam ya ka sarkar ban kham satar haka rukom trekam ulaken tui ki samla ban nong song snong ka jella ban long ki pa parkhat jingai ban penne ya ka song sok song sngai nakaliang ka jongi lawan ban visit hadu ground zero atau si hatu ka jaka bala jia ya kanika jing jaka basosi barabangila kali wat na local MLA rukumju ina kali ba ka mukro ahi latikana ka hapo ka jaka Meghalaya hajing sisa ka jaka ka blong hapdeng ka dispute kadang don sa kumbas kilometer na kata ka jaka telesi banakaliang jo sarkal Assam ban kliem ya kom kita ki baro kamnong badai henry nakaliang ka jongi so thu ka benta ka bokong san hoi ni so ban pendem jur halor ka ni jingja hante mukro tengi dawaru banakaliang jong sarkal Assam bakanum le kom kini gijaj kam khamtam ki jaka khaput amar ba teng kala panonra kom kini gijaj jing sosi ke ba wanra sisa ya ke jingdu jong ki mensim ki bakoldor te nakaliang jongi pendem jur halor ka ni jingja hoi nakaliang jong sarkal jalla barka sarkal Assam ki dep and sign ya ke MOU jong ka phase 1 tingi so thu hoi nakaliang jong sarkal jalla hadin baldep ya ka phase 1 menta ki dep and form sa ya ki wei pat ki digital committee ki laitali digital committee ki bla khli da ki menteri jong sarkal jalla tingi so thu de sisa menta hadin balaja ya kan ka jingja hate mukro ka belong ka wei na pedeng ki jaka lesi ki badai jong ka tiga than jantia barang don hapdeng ka jing penbej nakaliang jong sarkal jalla barka sarkal Assam telesi nga so thu pakan don hi ka jing dili katu ni nakaliang sarkal jalla barkani kan kata le sisa ya ka jing ya ni syakman kum kani ka jing ja hang te mukro lesi kalalong kum ka jing sneng yang i kum ka sarkal jalla banang ni syakmat hi kala de ka benta banakaliang jong sarkal jalla ka pen i ya ki lesi ya ki phang ki jongka banang ni syakmat ka hablong agresif nakaliang jong sarkal jalla ngim de ban su pendem hakamat ka sarkal Assam hening ya pen i ya ka jing ya ki phang ban pentikana bakini ki jaka ki bahap apo ka jaka apo ka jalla Meghalaya ka jongi kadiban yaine esa apo pasti ka jongi banakaliang jongi so thu kum ka party ngi son ken tujur ya ki pajba jong jalla hi barokoi kum hagane ka jingjia ni so thu banakaliang jongi ken tujur ba ngin pentikana bangin wanra biang ya jing song sngai hapo ka jalla mangi so thu teng ni yo i henen ru kiladon ka jing ya thangkali ka jing ya set iki petrol bom bar kom ta telter te nakaliang ka jong i son ken tujur ya ki pajba jong jalla ban persang man wanra biang ya jing song sngai amar kamentoi ba nginya persang ban create komikini ki
ki jing le se po jala re nakaliang jongi ken tujur bala kopno no nakaliang jong ki pai ba jong jala kenon ra ya ka jing song sanga po jala i pro ko